O Swiak, Swiak. Oi, Jatong na. Ale wan sha ïing ma. Em Swiak, ym ïoh por shuh ma ban shongkai namar ba la sngi ma. Oi, mut ban leit shaei mynta? Mut ban leit thoh dieng ïap sha khlaw me, namar ba ym don diengthang shuh sha ïing. Balei mem leit wad na karkhana u dieng kham suk? Mem ïohi mynta ba kim treikam ba ka don kane ka lockdown. Bun mynta kiba la sangeh ban ot dieng. Wat kito ki nongbylla ot dieng mynta ruh ki hap ban leit wad dieng ïap na khlaw te ma. O kumta sa leh. To to me ap lang, nga ruh ngan leit thoh dieng ïap lang noh me. Biang me, kam shngaiñ leit lang bad me. Ap ne mynta. To me. Ïa noh me. Ïa. Shongkai shane me. Biang me. Ani, la thait ka ïa lynti, la mih lut sa ka syep ruh. Hooid me Swiak, ngi jynjar bha me, pyrthei mynta ruh ba don une u corona. Ngi kiba duk naei me ngin ïoh pisa ban leit thied bam thied dih. Ta me nga ruh nga sngewbha ba ka mynsiem. Bylla ruh ym ïoh tikna shuh. Hooid me. Te me pat kumno? Kato ka Sofia. Me dang phone beit bad ka? Em me, naduh ba ong me ba ka la don khun, nga la delete syndon bad number phone ruh. O kumta sa leh. Ka biang me. Wat kaba single mo. Me lei dang samla ruh. Hooid me Jatong. Me tip ba kane ka pyrthei ka long kumne lei te me jynjar bha me ba mad u ruh. O kumta sa. Kumno mo ka jynjar? Jynjar me namar pisa ban ai ka lok ïing ban thied jingthied ruh ym don. Ka lok jong nga lei te tang ba kham dei ni em. Bunsien tang ban kren ruh ym sngewthuh sngewthaw re. Ka shu dom kulmar beit ni. O kumta sa leh. Hooid me. Jingdei ni khong ing te me la palat shisha. O. Nga da peit pat ïa ka lok me nga i ba lui lui bha. Shano me, phin bakla tang tok em, ka nud te me mynmiet. Ba thiah shabar. Deh sngewma leh. Nga pat nga nang mut ba ngan dang la ïoh samla em, shen ngan nang shong noh beit ma Jatong. Em me, em long me mynta. Nga ïa nga mo, mynta paralok da em, na kwah me ban shong lok, shong samla sha marwei mo. Mynta te ma Jatong ban shu ïalang ïalang. Kwah em ban shong ban ïadon lang. Bad sngi bad miet khamtam mynta por ba lockdown. Bad sngi bad miet beit me. Ban ïadon ryngkat lang. Hato ym sngewtynnat sa leh ban ïadon lang. Ni to pyrkhat ïa me me. Nga te nga shu pynong. Ba mynta paralok da em, ba ba shong samla sha marwei. Ni tip shuh ma Jatong. Ka dei me ba ong me. Tang ba nga leh kumno me, kwah lok te me, sngewkynjah palat shong marwei. Peit ma, pyrthei mynta ba ka long kumne. Mynta jynjar. Khamtam mynda ïoh kum ka lok jong nga ba dei ni lei em. Hangta mynta sa kwah. Wat ban shong marjan ruh ym long te me. Ka da ai buit te me. Ba ym long ban shong marjan. Ïoh buit corona. Haduh katta sa leh ka lok jong me. Hooid me. Ni jingjynjar te me. Kum ban ïap shisha. Ta te me ïa ban long kumta te me ngam pat treh lok ma Jatong. Hooid me. Nai pat treh me. Ka sa lait shano me. Kata ka lok jong me. Pat khuslai mo. Sa wad biang ruh mo kata ka lok. Ta ma Jatong, ngan ngeit ïa kaba me ong. Hooid me, Siak. Ade, la jan kam dum artat me Siak. Dang ïap ruh ym pat leit wad. La jan dei sa ka por leit wan ruh. Chul me leit wan noh, la jan kam dum sa ka bneng ruh. Sa wan biang lashai ruh mo. Mynta lei ba shong ïing ka sngi. Sa wan biang lashai ruh dei ïoh. Biang em ïa leit noh. Leh kumno me Siak, ban wan phai thylli sha ïing ruh. Tip kato ka dei ni shibit kan jia aïu ïa nga. Me, me lei lei me trai, peit leh miet te me. Tip shuh mo Siak. To mo, ai die lang na me. Tip ngan leh kumno shibit, nga poi ha ïing ha kato ka lok dei ni jong nga. Me lei lei me trai. Idea. Ynda la poi sha ïing shibit, lada ka lok jong me ka dom ïa me, me kren ïa ka jai. Bad lada kan dom shuh shuh ïa me, me shu kiss ïa ka nangne shisien. Bad sa leit thiah noh. Ha kata ka por em, ka lok jong me kam nang shuh ban ong ei ei. Bad kan sa shu peit ïa me, kan sa shu shoh jingïeit ïa me. Ka biang em? Good idea Siak. Ka biang shisha ta ka idea jong me. Ka biang em? Shibit em, nga poi ïing, nga kiss ïa ka nangne tok. Mynsiem jong ka te me, kumne beit te me. Ïa la.